Haka janmit jangka arpau tarik risau arhaja arpusan haka por ko bah nyau PJAA keding ke baklang kalabam du ya kedukan Canteen jangka Jowai Civil Hospital Ïalong. Kat kum ki kubor bala yot lum laong bah kapor bajia ketiga jingja kedukan ka khang bat kinong treru ke lalek pilot chayeng badaman pakade kedukan ding bara ka jingpur start jangka ding kala yot ban bam du lut ya ki jingdon jing em. Laong baya kadau ban kem ding empat lak ban tip namar ki basong dukan ru kile thu bahaswa bakin lek pha chayeng kila dap pej benya ya ka ding kum baju le man la ka sngi. Watla kadon ke jingpur sang na kalyang ki kali pelip ding ban tem ya ketiga ding henry namar ke jingpur start palat ke ding kal yo ban bam du lut ya ki jingdon jing em. Ada gari yang langsar ke mana? Tersenyum. Si main phone. Tersenyum. Doa hamjan tahu bayar like tahu ya John sedang di building. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.